UMLA ka Voice of the People Party ka North Shillong uba adal bat norum hakas ngi uble ulakan tho baka jing aitam ka sarkar jala sa iwe pun saw akar ka jaka ban shinai ki ying juki laispa asapu artili ki longying ki basa atem yo molong hakwartar jong ka Shillong Municipal Board kadaitan ka jing penbe election MP bat MDC hakas ngi pale jong ka tayo baladap ka jing alang balakli do sembut menteri rang ba ka tanat kampo ying ba preston tansong bat sembut menteri rang ba ka tanat penroisor ubas nyobalang dhar kila kula rahmat kinelam jong harijan panchayat komiti baka sarkar jala kala menjur ban item ya kajaka sa iwe pun saw akar nolor ke baladap ay mensyua ar pun ka saw akar ha ukorwo balpa asyakila patai kubor ba norum ulapan kan mau bakat kum ka jingshim jingkhen bala IT syaka sarkar kidan tang shispa aprap saw tuli kilong yeng bala itu ukum kinong tre sarkar nakine shispa arpu prangut la itu ukum kinong tre ke SMB basan penrungut kinong tre jong kiwe pat kitna trikam jong ka sarkar Kumu lokal amali jongga 17 North Shillong constituency habari barki issue jongin ong song sinong hangte po tham yo molong ngakwa ban penpa wa ban kren e namar I have every right kum lokal amali banganya budin klem song thai kumba shwa election jongni arjar pulai manang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi bolokoi kanung khimilanti ba yanga kumu kertong atau kepor balik ban yuk kecap komut anum compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor kham tam ni government kadon hok ayu kabasisin kasi ni tip ba all land belong to the people. Bila ai pat nak ta kajaka sa government ban pendongkam nam ta ban serve ya kipai ba. Ngai bang ipai pat habade barkani ka jingja po thami molong kabanginang khimilanti ba kan poino sya kata ka solution lega basungsi kalong ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki sem balit no lami ka jingkhain ba shispa phrapo saw ki longyin ken pen kriya nang tu na po thami molong sya po municipal quarter kamamut shispa arpo phra ki dei na po municipal bat san phun riu ki dei na ki weipat ki other department nrei ka basunglingo apartment ta kalami kanika lai saupuar families nrei larang ya kenya kata baki ai kijing ken go maki pau lai spa saupuar families kabamut basa shispa prapusa basa shispa sanpupra ki families etc kin serang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sem kalong ba bale ki briu ki jongi ki pelong ko minong songwai halaka jongkari belengim pendongkam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi de banang ban deal ban kita ki nong songwai ka bang ko an pau ni kalong jingdo nong ko bakrau larangi phai po sor langi phai sa po ki border dang kindat por ha kani ka 6 differences ha ka jipen bet ka first phase ha ka border jong Assam an Meghalaya kumba r point r phokhandai square kilometer kata kadai ka jaka ka bahab po khana para pilang kata kalalik ei sapo Assam bat mentapat ngai iba sarkar ngamong tangi ba preston marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ir sarkari brokoi ke MDA 1 mensua baka MDA 2 kadai ka jo bat hangni ngi bala kular pa ban ai sai 1.4 acre bale kai hadukan no ko ba mangi indon na tagajing sos ngai nam taki wei pat kini gidi tang kinong tre jong sarkar ka bangakuan ban pen mau kum lokal mali nangi sakmat imden penong kamsyu harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong songsnong hapo them yo mulong tiga banga bu ya tagajing kali sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni ko wei laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kenong songwai live as it is no kam ban kata ye up baka VPP kan war ka bor ban ngin le la ka jong kamram na maringi la penit but we should do not only good thing but we should do the right thing we should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing tigai mo ko an pau hang ni how new amantau snam hi habre ni ka jo ki issue nilayo ka jing kular ha bangai ba hadian baka high court ada ai order repo ka
government lembaga HLC beri ban remove no relocate no iki hendai ki persyak mentau senam kede halo tanong rem hau penai arpo hau penai me kan artrik arjar pulai mentau senam ngabu ka deadline ya ga government bangamut ban le ye ngamdei takaktien doi takakam hendai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam di ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahaban refrain no ila dia namar bangi i bakani kalong ka bakam dong kampat naga benta kisamla tenmar kadau ngan perken mau bing pai ba naga way collection du collection MDC ka bade ka dual post arjar khanrio hadu bade ka by election jong ka arjar arpuai hadu bade ka election arjar arpulai kani ka jo ka government kalong bakin penkriya no ya kini gi nongsong snong po thami mulong ka pasusi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani ka jing ya kendo ani khendet singi kalong ba kiong ba ken sa penkriya no daga ba ai biang ta ka 1.4 acre ya kini ginong song sinong maybe kani kala bandai sekoi par ka jing penbit ba election MDC ba MP do hajan kani nga ko ban kren daga jing sokya bagi pai ba kini masuthu ba kita baro ki ba perta naga por skor ki persya ni ki issue ken soba ban comments ban react manginum la ban long ngidei ki try sinong ngidei ki trying ban ngi hablong rukum ki trying ha bangi de ban suthu rukum lo ban ya deal ban kita ginong songwai kita ni ikan tian nakalang jonga nginang yepet bagi nang budin yani ki issue kulai sibon